Kani kadai ka Akashwani Shillong ka khubor ban puli dai Alvarin Karon lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Palat chis pa angot ki le no kila sha panyap ha ka jing ther bom ha ki ktem le no ha Pakistan ha po ka Operation Sindur yatho u Director General of Military Operations DGMO ka Indian Army. Khat jingelang Menteri Rang Ba Dut Narendra Modi ki khli nongket kambat ki he officer ba pe ki kam yadari ha ka yeng sa jong u ha New Delhi henin kasngi. Menteri Rang Ba Conrad K Sangma oleh kendo ya Dharmendra Pradhan Menteri Katnat Puli Puthi jong ka sarkar Pedang ban kerpat ya ban bo ya ki center na ka benta ban tho ya ka examine Common University Entrance Test ki khna undergraduate QET UG ha Meghalaya. Bat pendap ka Commissionerate of Food Safety Meghalaya ban ai jing hikai halor ka khoi ka subah ha ka jing shet ki bam na ka benta praphawngot ki noisem benta ha ka training ka ba art phosngi ki khubor ki babnya. Director General of Military Operations DGMO jongka Indian Army Lieutenant General Rajiv Ghai ulethu ba ka jing ther bom ha ki khandai tali ki temle no ha Pakistan but Pakistan occupied Jammu Kashmir lengba ka Operation Sindur kalalam shaka jing yap jong palat chispa ngot ki le no ha bakran ba ki nong pathai khubor hanin ka janmit sing ublei DGMO ulethu ba kini ki lakan thop ikisnar e rang kum Yusuf Azhar Abdul Malik Rauf bat Musadir Ahmed kibala dankti ha ka jing ra bor ya ka leng sun IC pra iwei saw bat ka jing thom bor ha Pulwama ha usnam arhajar khat khandai DGMO ka India ole thu ru ba on sayakren bat DGMO ka Pakistan ha ka por khat ar baje menta ka no phaisngi banikren halor kumno ban penne ya ka jing kot pan sange yasiat kumbala ya manjur ha kasngi sa jain balala Henry ulapan paru ya kajing snowsi baka Pakistan kalapan Kenya katai kajing manjur hakano phaisngi jong kasni sa jan tang hapo arkanta ulia thu ru ba ulapha e ka khubor sha DGMO ka Pakistan baka India kan le da ka bating e lada ka Pakistan kasdang biang ban ther kuli lani penher ya ki drones sha India DGMO ulaban jorru ba ukhli jongki sipai ringkau General Upendra Dwivedi ula aibor ki commander baro ban le akabadan kam lada ka Pakistan ka penkhen ya khatai ka jingya manjur Menteri Rang Ba Dut Narendra Modi ula khat jingya lang ki khli nongkit kam ba ki he officer ba pe ki kam yadari ha ka yingsa jong u New Delhi hinnen kasngi ki balapoi shakatai ga jingya lang ba kongsan kilong Rajnath Singh Menteri ki kam yadari Dr S Jaishankar Menteri ki kam bari Ajit Doval nong ai jingmut ki kam ki bayadai ba ka shongshangan hakari General Anil Chauhan khli nong yalam ki sipai yadari General Upendra Dwivedi khli nong yalam ki sipai ringkau Admiral Dinesh K Tripathi khli nong yalam ki sipai duriau bat Air Chief Marshal Amarpreet Singh ubalong khli nong yalam ki sipai suin ya kani ka jingya lang lapan long hadian bakari India bat Pakistan ki lapoi sha ka jingya kot ban sange no ya ka jingya ther kuli bat pen bethai namding ha ka sngi sat jan kat kom ka jingya kot labu baki Director General of Military Operations DGMO jong kini arri kinse akran biang menta ka sngi kata ka khat artarik ujemang Foreign Secretary ka India Vikram Misri uliat hu ikinong pathai khubor ba ka New Delhi ka sngo khyashi ka dei ya ka jing pen khen jong ka Pakistan ya ka jingya kot ban sange yasian Usumbut Menteri Rang Ba ka Jila Meghalaya uba sniaw bahalang dhar ula kentat ya ka jingkeno da ka seng Henyotrap National Liberation Council HNLC ba ula jubai pisa hakipor menshwa ya kani ka seng kabala sha khain bian ula ong ba kani ka jingkeno kalong ka bamdai bat ka bamdon nongrim uba sniaw bahalang dhar ula benrap ru ba umshim lala ban ai jing penchai kham kloi halor kani ka jingkeno namar ba umshim la dan hapo jala bat haka juk kapor ulaong ba kani ka jingkeno kadai tangka kam politics da ka bakadau ya ki jingken tho bala penmi de kinong yalam jongkat tu ka ni ki seng sain perthai dang shen ubat dhar ulaong ba ungit ba kani kadai tang ka jingya su lang ban pentho briaya habala kali la un pediang ni em ban danno da ka jing tokit halor kani ka kam ubat dhar ulaong ba dai ban pikir ban ompen leni ki bakum kini ki jing tokit halor ki jingkeno ki bami na ka seng ka bala syak hen bi an Kani gadai ka Akashwani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Naga station jong ka Akashwani Shillong nginep teng biang bat ki khubor ki badang sa.
Menteri Rangba Conrad K. Sangma nin kasngi ulaya kendu ya Udharmendra Pradhan Menteri Ketnat Puli Puthi jongka Sarkar Pedeng ban pensngau ya kajing bagi samla puli na kajelak ya kendu hakabe adai ba kajing syakbu ban tho ya ka examen Common University Entrance Test ki kena undergraduate QWET UG haki center ki badon Shabar kajelak Kham hashwaya kane Menteri Rangba kajela ulat ho da kasithi sha uni Menteri Sarkar Pedeng bat ula pensngau ba kane kalawan ra ya kajing khuslai ka bakrau ha Pedeng ki samla bat ki kimi ki paru kumju le tho babun na ki samla pule ki la sha bu ban le tho ya kadai ka examen Shaki Center ki badan kat shadu Jorhat Dibrugarh Mizoram Nagaland bat hadu Kolkata wat la ki la jiet ya ka center ka bandon hapo nongba Shillong Hakashithi balatho shautai Menteri Sarkar Pedeng Menteri Rangba ula kerpat ban bu yaki QWET UG Center ha Meghalaya lani ban penken ria no yakatai ka examen tat hadu bala penbiang hi ki jakatho examen ki babiang hapo ka jela lapen sngau bakani ka jing syakbu pan tho ya ka examen ha ki center ki bajangai kalapen khuslai kai ki samla puli kham tam ki tu ki bawan na ki yeng ki bakham duna kayo kakot ki bashem jing ban pendap ya ka bai kali bat ka baisa Kadba kajing sengan ka bam kadi hakaliang kajing khui kalalong kamat ka bakongsan ka Commissionerate of Food Safety Meghalaya hapo kajing kedaulanti jongka Food Safety and Standards Authority of India FSSAI kalanang Kampenstet ya kajing ai jinghikai ya kinong dia bam ke badan hakaleng kajela lengba ka FOSTAC program lani ka Food Safety Training and Certification program Ya kani kajing ai jing hikai la penlong haki arpau sngi bat la sakhi kajing esem benta da komba prapau hadu shispa arpau ngot kinong esem benta da kani la pendap ya ka training ya 1000 praspa sapau ngot kinong bu dukan bam habaro kini ki kenthop ikinong die bam surok ki try restaurant kinong ra iki bam kidi kani ka program ai jing hikai kala banjur ya ka jingdon kam ban bu ya iwei ni armut ki food safety supervisor ki ban khmi ya ka jing khoi ka bam ka di la ka long haki dukan bam ki baret ni ki bahe da ka babuat ya ka jing patha jong ka ying bishar high court ka Meghalaya bat ka Directorate of Mineral Resources DMR ka kanhun ka bakanthop lang ya u executive magistrate ka district East Giant Hills Katnat Pulit bat ki officer jongka DMR kala penlong ya kajing let talasi ha katai ka district le thu ba ha kani kajing let talasi la yo kurup ya ka thop de yong balabu ha ki jaka ki bam hap hapo uput balabu da ka sarkar kani ka kanhuan ka la kurup ya katai ka thop de yong bat la penkit ya u sha ka jaka balabu da ka Coal India khnang ban lai na kajing sha tu kat kum ka kai phot balayok lum le thu ba uniu de yong bala sha kurup uladon kum ba 100,000 metric ton Deputy Commissioner Supply jong ka District West Garo Hills ula penbena leng ba ka khubor sarkar ba ka district kadang dap biang pura ki marba mardi badon kam baro ya kani kajing pensai la penmi hadian baladon ki khubor lamler bala pensapriang leng ba ka social media ba ka don ka jingduna ki marba mardi ha ka district namar ka jing yakan at hapedeng ka India bat ka Pakistan UDC ula ong ba kani ka khubor kalong ka bam shisha bat klem nongrem bat kala ru banlam sha ka jing yakani marbam hapedeng ki pai ba UDC namar kata ula kentui ki pai ba ban omnget ki khubor bakum kini klem da tip sha ya katalong ula pensai ru baki officer jong katnat ka penbiang ki marba mardi kadang khmi bnya bat but dien ya jing don ki marba mardi bat kumju ru ya ka dor jong ki marba man la kasni ula thu ru bayamenta ka dor ka mur bat kumju ru ka jing don ki marbam kadang biang bha Ka President Draupadi Murmu kala ai khublai ki pai riunget Buddhist ki balong ki nongbut jong ulot Buddha hasatlak ka perthai ha kalengkhu snikha jong ulot Buddha lani ka Buddha Purnima bat katungila poisha ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashwani Shillong ha ka por prabaji nginya so bat ka Akashwani Delhi na ka benta ka khubor ha ka tin Hindi ka ban bot pat ka khubor ha ka tin Phareng ha ka por prakha san minute kani ka dei ka Akashwani Shillong